Kublai phi baru kini gilonggi kubor bam tegasngi. Ka Green Tech Foundation kabalapan yadu Chairman H. Bansiu Dornonglang kalapan pau hagasngi balang urim pang gajing yakuni ki program perkat ban pelong perkat ya ka eco-tourism ha gajila. Ka program kadai ban pelong ki benta jong ka eco-tourism ka badan sustainability bat ban yadai bat ki kpa ki kenthai ba kinong hi kaishnong kinong penyat kilapan pau ba ki kena asam la kinyo ka scam ba gajing tim ban la ban yat perkhan ha gajing tray kami ka sanctuary bat ki kam perkhat ha eco-tourism. Kinong penyat kila kenturu gajing penyat ya ka kam bandon transparency structure implementation but sustainability ban long ba ka kam kanyo gajing dan kam la ka long ki plan ki badan ha ka pors nem klem da ka jing bom kentiu ka jela bat ban pelong da ki pa shnong kin la ban ya de ka kam ka foundation kala pan pau ba kani ka program kam penlong tang ya ka eco-tourism henrei ru ka pelong ya ki benta jang ka puli kam pat ba bar ka jing penyat perkhat jang ki kena ha ka jing penyat perkhat ha ka jing yaso ka jela Meghalaya. Jingwan kenduk jungi ya ICM menta kesengi kadai nomor ngatarai ngi kan mau ia ketika eco tourism infrastructure project kapok nong khlem hau ni usnam beladap kabrai 23 crores kadai kamat kaba kamdai syuk tang kamat jong Green Tech kaba yang pan persya halor ka jing temu bantai ya tak jing tai hang tai hapok klau nong khlem wildlife sanctuary kani kamat kamdai kabangin tang ya keren sibun baru pajba ulai atip baru kinong syong ulai atip ha katu kopor berdap hipken mau ke petition ke bagi assign kita ki balong against ya kata project kang tai lapalat tuat ya sipko hajar ti kaipat ke bab penlong biang yangi menta kasngi bangin haban keren bangi haban mi pajba biang halor jong ne kamat ngan ya tu ya pi ha ka artarik ha kapoi kawai ka city po office jongi mapo DRDA nongpo badla assign ya kani ka city da i project director bat laong ba haka khatra tarik jong menta ubnai lakhot biang yangi syakawai ke meeting hang tei hapo nongpo hapo DC office bat lakhot ru ya ke tourism department nang ta lakhot ru ya kini ki DFO jong ka East Coast Hill bat jong ka Ribhoi nang ta lakhot ru ya kishnong ki badan hak tei area tingingim don kam ban kwa ban keren sibun lor jongane henrei tang kawai ni kwa ban ong baya kanong khlem wildlife sanctuary kia katika eco tourism infrastructure project kabadai 23 crores kabakimut ha uni usnam arjar pusan banwanra ia kita ki e-factos experiences limited ne ki company banwan tre yang tai ya kane ladap close ya kane subject ngiladap penkot kai kajing temu bat kai kajing kwa jong kini kibru menta ban khli biang ya kane kamat dalilai kumbangila yang nadu ningkong bat ngi pen mau biang bakan ngajing persya ya katai ke project hang tai kadon la kanong rem pikwa ban penlong ya ka nong klem wildlife sanctuary kum ka Kaziranga ka balai spa square kilometer kira don hang tai inong klem ijongi don palat ya kalai pau square kilometer kawai ke badan kam hang ni de ban sungthu hak hasi jantia lai ngi don stang arteli kita ki wildlife sanctuary kawai ke de hang te po narpo wildlife sanctuary PUE ki semen plan hang te nginialan lai yu ya kata ki semen plan hang te gila thet im pej ya kata ki area kila kentur kila thom na kabor ki marat hang te ngam tharai kendang la ban syong slam menta dakaju karukom himbut banwan ra iya kini ki spa ki corporate ban sedang ban nyon biang ya kanong klam wildlife sanctuary ngila dap kran na kabasay la da pikwa yangi bangin lechong da kiten nang tei ban penlong gajing ya ki ru ngilong gi bakloy la da pikwa yangi bangin penki ya kanai kamat sei sen ru ngilong gi bakloy hinre ngila dap kran na du ningkong ya kanong klam wildlife sanctuary bapin penlong kajaka shimet la na pikwa ban yo kam trai manomno wat posnew keletno ya kanai kamat bat khat fraterik na kaliang ngajongi ngila keren bet ke basay ba khoj ngin lech ka jing yatir hang tai henri da ka baburom ya barok ki bala syakhat sobha ka project sngobha kan mau bakani kamat eco tourism infrastructure project jong ganong khlem wildlife sanctuary kamdei kamat ka persya tang mano baro unong syong hapo ka jela me khlia ubabun ulayang bawat kta ya kayeng jong kimrat
wat ya kwa bantai ya kita skywalk ya kita resort wat ya kwa bantai ya kita jaka jongo kai jongki lada pi kwa bantai da pi don kata pisai si spa kror ya thit chano henry wat li thom na kabor ya kanong khalam wildlife sanctuary ni sngu khia bha halor jong ne kamat bat kadai ke ai ke bapen bitar bha balai bidang kwa ban plit biang ya kane kamat tingi ke jingi kendu ye cm mentaka sngi nomor ngi sngu thu baka ke HADC ru kadon ya ka bentak bakrau ban kabat kendo bat siapa katai ke jaka lada ki kwa ban ya chakmat kini ki bru ki hap yo ru ka NOC ka clearance sang nena po ke HADC tingila request ngila keren ye CM ba nomor baka shiti ka bapa na po District Rural Development Agency jong ka Riboy District ru kila address yo secretary to the EC jong ka HADC ka bamut kin sadon ru ki representative ha ka khat pratarik ki ban mi khmat nang ni ti ngi wan man ya kendu mentaka sngi kalong ba lada kalong sakum no kumno ru sngoba sngutu ba kanong khlem kamdei bala shuya parcha khle biet kimat yo ong kita kinong ong ba kat bawan kita ki development ki shuya parcha are lada hayeng jong pi mentawan pan prawan ban de ki bulldozer de ki JCB wan kendang pisha ban kinwan pen prai ka ing kasam jong pisha ipnya syong pnyasa kalong gaju kanong khlem wildlife sanctuary habang yong ka sanctuary te Sakawe ngide ban kenmau ban hiaban ban biang bakanong khalam wildlife sanctuary kadai ka protected area katu ka saudong jong ka klau meni ka sngiru ngidang yawan na situ ngidang men last week ru ngidang yawan na situ nomor kisu kya ba like na katu ka protected area shabar jong katu ngatrai nadu 5 km ter kadang dei ka eco sensitive zone but ladang ambakla kani ka nong khalam wildlife sanctuary rei HUR hajar khatnyo na kalyang ke MEF CC kala notify ru kum kate kawe ka jaka best protected area jakon nang khalam wildlife sanctuary tikibun ki bangan ong ya pingin sedang ya keren bang ne khmat henrei tang kawe ngi syukwa biang banpa ka khubor prayo ya kani ka meeting ka bakin sa convene haka khat pratarik jong ni banai MTM nginwan ka meeting jong pi tang ba MTM but sakawe ngi sutanat ba anakaliang ka naliang jong ICM ru ila ya keren matni da jing suthu hi ba nakaliang jong IC ru ki suthu nomor pi hak tu kopor hak hau banai April dengan makla last year 2025 kadon ka jing submit petition jong hang ni apo kapor ba idang di iba syam kum ICM te hadin ba ma ila don shu ila awan no da mai tingi remind biang ya katu ka petition kan kanang bahkan nomis ka communication hang ni ba ngingila yang man persya te katahi na kaliang jong Green Tech Foundation ngi syukwa ban penkut hang ni ngi kwa ru ban pentip bat paru ka kubor sya ka DRDA nongpo hong te mano ba pensyo je pi ban pha convene meeting biang mano ba penbor ya pi ban phalum biang ya kita ki ba keren ban yada ya kanong khalam wildlife sanctuary pai ka Green Tech Foundation habang isyem kanong kamat kadibet based on research finding kadibet fact and figures ngim jushem klam ki data ngim jushem hiru ham kino ki jing ti bnia ki jing wat bnia te ka jing persya jong ni ya kanong khalam hi kadai ka bangila pet ya ka mapru ba kita ki jing thmu ki bakin tei hang tei hapo nong khalam wildlife sanctuary kendai ki bahaban penrung ki haban ti ki haban don kita ki noise pollution ki haban don kita ki construction ki bahe te ka khubor ka ba khadu kalong bai ba MTM sange no bat klet no wat po sniu shu ya ka eco tourism infrastructure project hapo nong khalam wildlife sanctuary nomor ki pajba dalele nginom ailat badal pile da kaboru ngirung itep umno kan ya chakla I CM I ong ba in sa khot ru ye secretary jongka council bansa paichwa kata kishti ka bakumno ndre kumong ong epi kalong kapasutanat baka jing keren kalong kapasutho ba ka assuran de ngatrai ngin sapet ka khat pratarik kan dei ka meeting ka bangin sesong lang nya ther nya tai lang tu ngi kerpatru ya ka snong ya ki snong ki pemarjan ang tai kumbang ile atri lang nadu ningkong kinong snong ki ba ye kinong elam snong ki ba ye ki jungi ai baka ai ka bangi ngil ayang nadu menengkong
ngin yang baca kata kanong rem da ka baburam ngin ya trilang ya kani nginum dei ban ya kelaktin nginum dei ban ya kelano ya kata ka jing ya penbet jing ya rai ke jungi